Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ki arngut ki nongïalam jong ka Khasi Student Union Nongstoiñ Circle kiba kynthup ïa u President u samla Wilbest Wanniang bad General Secretary u samla Coming Star Kharsyntiew ha ka 22 tarik u Naitung 2024 ki la leit ban shah hajir ha khmat jong ki pulit ha Nongstoiñ Police Station. Ïa kine ki arngut ki nongïalam jong ka seng la synran lang da ki dkhot jong ka KSU Nongstoiñ Circle bad ki nongïalam jong ka KSU West Khasi Hills District Unit. Kane ka jingshah khot hajir jong kine ki arngut ha ki pulit ka dei halor ka jingkhynra jong ka seng ïa ki nongbylla bar jylla hapoh u pud u sam jong ka West Khasi Hills District ha kine khyndiat sngi ba la leit noh. Ha ka jingkren bad ki lad pathai khubor hadien ba la mih na thanat, kine ki arngut ki nongïalam ka KSU ki la ïathuh ba ka jingshah khot hajir ka long halor ka jingleit khynra ïa ki nongbylla bar jylla ha ka karkhana Sakhambari Ferro Alloy kaba don ha ka shnong Riwiang, ha kaba ki dkhot jong ka KSU ki la beh ruh ïa ki nongbylla bar jylla ki bym don ïa ki kot ki sla kiba biang. Ha kajuh ka por ki la pynrem ruh da kaba kynnoh ba ka aiñ ka noh shiliang palat, ha kaba la thwet tang ïa ki dkhot jong ka KSU katba ïa ki kontraktor bad ïa ki nongpynïaid ïa ki karkhana kiba wanrah ïa ki nongbylla kiba nabar ka jylla ym shym la leh ei ei. Ka jingkylli kaba shai ïa kiba bat ïa ka aiñ bad kiba pyntreikam bad ïa kiba shna aiñ. Hato ïa ka aiñ la shna ba kan noh shiliang kata la jur. Haba ngi peit kylleng kylleng ri Khasi mynta ki la pynngat kyndon ïa ki dkhot jong ka seng. Balei na ka liang ki nongbat aiñ ki khlem pynngat kyndon ïa ki kontraktor lane ïa kine ki nongtrei bylla ki bym biang ki kot ki sla. Ma ki ruh ki dei ki nongpynkheiñ aiñ. Pynngat ki sla ki ruh khnang ba ka aiñ kan ym long kaba noh shiliang bad namar ba na liang ka seng ngi ngim tieng ïa kata ka thanat, ngi ngim tieng ïa kata ka ruh, ngi ngi ïeng na bynta ka lawei ka jaitbynriew ka jong ngi. Mait shaphrang khlur ka ri, im slem KSU, im slem ka ri Khasi baroh kawei. Kumba mynta ka sngi la ïalum hangne ban wan ban ïasynran ïa kine ki arngut ki nongïalam jong ngi, samla Wilbest Wanniang ba dei President jong KSU Nongstoiñ Circle bad i samla Coming Star Kharsyntiew ba dei General Secretary jong KSU Nongstoiñ Circle halor ka jingshah khot hajir ka jong ki namar ka jingleit ban peit ban khmih ïa ki kot ki sla jong ki nongtrei bar na kiwei pat ki jylla kiba wan trei ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te na ka liang jong ka seng ngim sngewpher namar kumba ki nongïalam ki jong ngi naduh ki snem kiba mynshuwa ki ju pynkynmaw, ki ju hikai ïa ngi ba haba phi rung ha KSU to tip ba shiliang ka kjat phi don ha surok, phi don ha madan, bad shiliang ka kjat phi don ha thanat lane ha patok. Namar kata kum ki dkhot bad ki nongïalam jong ka KSU ngim sngewpher, ngim sngew ei ei shuh ïa kine kiba kum kine ki jingjia. Hynrei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por ka long ba ha kaba ïadei bad ka khana jong ka Nongstoiñ ha ki snem 90, ha shuwa jong snem 90 mynshuwa, hangne ha Nongstoiñ kine ki dukan, naduh ki dukan sha, ki dukan die jingdie bad kiwei kiwei de ki dukan la synshar, la bat da ki bar jylla. Hynrei hadien jong ka jingïakhih jong ka seng KSU bad hadien kiba bun ki jingshah pynshitom, ki jingshah kem jong ki dkhot jong ka KSU bad kumjuh ruh kiwei kiwei pat ki riew rangbah ha kitei ki snem la lah ban beh krad noh ïa ki. Bad ngi long ka shnong, ngi long ka jaka kaba lait na ki nongwei ki nongar, ka daw ka dei namar ka jingaiti, namar ka jingkheiñduh jong ki longshuwa ki jong ngi. Kaba nga kwah ban ong ha kane ka por ka long ba ngi ki long mynta ngi shim kylliang ïa kane ka ri kaba ïeit jong ngi na ki longdien jong ngi. Namar kata ki jingpyntieng, ki jingpynsmit lyngba kita ki aiñ, lyngba kita ki lad ki lynti kiba pher kiba pher na kino kino ki bor, kin ym lah satia ban khang ïa ka mynsiem ïaleh, ban khang ïa ka mynsiem ban shakri jong ki dkhot jong ka KSU. Kam pher la phi pyntap ïa ngi da ki phew lane ki spah tylli ki mukotduma, hynrei ka jingïaleh jong ngi kan nang teng, ka jingïaleh jong ngi kan ym sangeh. Namar ngi tip ba ngi leh ïa kine kiei kiei baroh na ka bynta ban ïada, na ka bynta ban pynneh pynsah, bad khamtam eh ba ka jaitbynriew kan lait na ki tyrsem jong ka jinglong mraw. Bad kaba khadduh nga kyntu ïa ki para dkhot, ïa ki unit, ïa ki circle kiba pher kiba pher, ba hadien nangne nang ïai pynkhlaiñ, nang ïai pynrhem shuh shuh ïa ka mynsiem, ha kaba ngin nang khynra shuh shuh katba kata ka sorkar lyngba ki aiñ ki jong ka kan nang pyntyrha, kan nang thwet, kan nang pynshitom ïa ki dkhot. Kata ngi ngin nang skuiñ ha ka jingïaleh bad ha ka jingïakhun na ka bynta ban ïada bad ban ai ka jingshakri kaba paka ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Halor ka jingshah khot summon ïa nga bad kumjuh ruh General Secretary jong ngi i samla Komistar Kharsyntiew. Halor kine ki kam khynra mynder. Te haba ngi wan hangne mynta ba ngi kylli kano ka rukom ki la khot ïa ngi hangne. Te na ka liang ki police department ki ong ba ngi base katkum ka khubor ba pynmih halor ka jingkhynra mynder jong ka seng ka jong ngi hangthie hapoh Ferro Alloy, hapoh Rwiang. Hynrei kaei kaba sngewlyngngoh, ki ong ki base hapoh social media. Hynrei na pdeng jong ngi hangne ki don kibym don ruh ha kata ka sngi por ba ngi leit khynra hangthie hapoh Rwiang. Hynrei la shah khot lang hangne te ka long kaei kaei kabym sngew ïahap bad kabym sngewtynnat. Te na ka liang jong ngi ngi sngew ban pynrem jur ïa kum kine ki jait. Ka jingleh ka dei tang ka ban pyntieng kyrpang jong ka sorkar. Bad u pulit hangne u la leh ka kamram katkum ka jingbthah ka jong ki. Te ngi sngew pynrem jur ba ong ba ka dei kata ban nang pyntroiñ ne ban pynsmit ïa ki khynnah jong ngi, kumjuh ïa ki dkhot jong ngi kum ka seng, na bynta ban ïakhun pyrshah ïa ka issue ka jingwan buhai shnong jong ki mynder. Hooid, ki don kiba ong na ba ki shu wan trei tang shipor ba leit. Hynrei kata ka long kaei kaei ban kheiñ sting. Kum kata ka long kaei kaei kaba ma. Hooid, ki wan kum ki nongtrei. Hynrei ha kawei ka por bun kine ki jaka baroh kawei ka Khasi Jaiñtia. Kumba ngi ïohi, kumba ngi lap, ki wan hi kum ki nongtrei, ki nongbylla, hynrei kaba kut ki wan ki lo ki pyrshang ban wad sa ban long ki trai shnong ka jaka sah bad ka long ka jingma kaba khraw ïa ka dong ka thaiñ jong ngi. Bad kaba kongsan eh ngi kum ki samla jong kane ka dong ka thaiñ Nongstoiñ bad West Khasi Hills baroh kawei, ba ngim kwah ba kane ka bynta kane ka thaiñ ka jong ngi ba kan long kum kiwei pat ki jylla kum Tripura bad wat tang ba kan long noh kum ka Shillong ruh ngim kwah da lei lei. Bad nangne shakhmat ruh ngin ym ailad bad ngin ïai bteng beit ïa ka ban khynra ïa kine ki mynder kiba wan trei, la ki lah ban pynbiang ïa ki kot ki sla na ka liang jong ngi. Ïa kata ngin sa peit, hynrei ïa ki bym biang ngin kynther beit, ngin phah leit beit sha ka jaka ba ki leit, ba ki wan. Bad kumjuh ruh ka long ka jingmaham namar baroh shi katta ngi leh haba ngi ïaid da ka lynti kaba suk, da ka lynti kaba jai jai. Haba ngi leit khynra, ngi leit peit ki kot ki sla ki bym don, ngi shu phah leit noh. Kam ju don kata ka jingleh tohmet ne ka jingleh ban pynshitom ïa ki. Ngi shu phah leit noh. Hynrei kaba jia kum kane na ka liang jong ngi kum ka seng nangne shakhmat, ïa kino kino ki nong ki trai jylla lane ki trai tractor kiba wanrah ki bar jylla lada kim lah pynbiang, ngi hap ban khylli katkum ka aiñ jong kane ka Migrant Workmen Act 2011. Te kumba long mynta ba ngi leit kylli na ka liang police department, ki ong ym don kino kino ba ai FIR. Hynrei ka daw hi ka dei ka jingshah pynbor. Ki don na ki bor halor ba la pynbor ba ki hap, ki pulit hangne Nongstoiñ ki hap shim ïa kata ka bynta. Bad kumba nga la ong mynne ba ïa ka jingkhot hajir ïa ngi hangne mynta la pynshong nongrim tang na ki video na social media.